Kipat ba nong chok shnong ka sekur beria hapo ka himajirang ka shnong kapot jong jela megalaya ra asam. Kelamat agi jong chong sier bat ki hat banyai pet ngor na jong wantur kensan jong ka kenhuan ki hati klau ki badan kumba arpo tuli ai ha ka porsau ki jamiet ki belatur shnong bat ki jakarat ki badan hak ne ki shnong. Layo jingtip bagani ka kenhuan ki hati klau ki badan kumba arpo tuli ai kelami kensan ka ka klau ki badan marjan bat ka shnong sekur beria. Bat kila lituru wat ki jakarep ko bano bojing maru ha ke jing shat tombor ki marrep jong ki ha ke shnong ki nong shok shnong kila puntip bagi hati klau ki juban tur ki shnong ki kau akum ki git por bani ka ayam ot ha ka bagi jutur ban penjular ya ki jaka jong ki bagi rep bagi ki marrep rukum jo ki trishtom bro shisnan lituru badai namar ke jing wan jong kum ki ki berat klau kam tan ki hati bagla pemlong gi nong shok shnong bani ap shnong kamtang ki por menit bande igi berat klau banat ke jing shat penjular ki marrep jong ki